Keding kabalar hemha kalabam do ya kawai ka ying hakasnong Mawklot dong sobir mentaka step hakapor kendai duna AA. Kani ka ying kadai ka jong Ïngkhong eril dan nong si. Kinong shong shnong jong kani ka than kilami ban tem ya kading hakapor ka babyang henry kim shimlala na marba kadai ka ying ka barim badaga ding. Kumta kila pentip no marmar shasan mer banwan ka kali pynlip ding. Kinong shong shnong kila ya thu ba ka kali pynlip ding kala bampor penbanda ki kynta ban poi sha katei ka jaka kabala bu penban ha ka umdum bat ka jinglingo ba kumnu nasan mer ha Mawklot kan bampor de ki kynta ban poi tat anda ka ding kala bamdu sendon ya katei ka ying hindai don bokpat ba ha kani ka jingja shim la don manu ba mensau Chưa. Pasal aku tambah merah dia, panilang ni sih.